Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kinilong ki khubor bamta kasni. Ka Meghalaya kalalong ka kinhun baningkong ka banyo rung siya ka final jong ka U16 Boys VJ Marchant Trophy. Hadin baklalaban penramno ia ka Nagaland dah nyopu aron ha ka jingilek kai ka blalong ha kasni palay habu baneshwar. Ka Meghalaya kan ha banyo kun pyrshah ia ka jylla Manipur ni ka Mizoram ha ka final banyak ni banra ka nam ladu. Uapan dan ka marag ulay le kai pa ha ka ba ula kurbiang ya ka 5 wicket but I sop sun run na ki cutway over but ka Nagaland ka haplut ki nong tiet da ka bakamay tang handai pu aron ha ka palitiet ha ka sin ka baar. Uapan dan ka ha ka jingkawang bol ha ka benta ka beningkong ba ka Nagaland ka latiet layo ban kur riutli ki weekend. But I tang south run but habak hen kelum ya ka jingyo kur weekend uapan dan ka kalong cutway wicket but I tang prap sun run. Kumban supin kan mau ha ka sni balang ka Meghalaya ka latiet ningkong but kalakamay chispa arfly run kat ba ka Nagaland kalakamay tang prap ulay run but haba ka Meghalaya ka letiet biang kalakamay arfu ar but omsyam ladon setia ki baaw. Ha ka sni palay u Ashish Kumar Lohar ula kamay sanpnyo run na ka benta ka Meghalaya ka balakamay shispa arf sauron but hablut kinong tiet but ka Meghalaya kalatam da shispa anup sanron ya ka Nagaland. Aba ka Nagaland kalalit bantiet ha ka benta ka baar kalakamay kanday pu aron but hablut baro kinong tiet. Nrei ha ka basdang ka Nagaland kalele kai bha but kamay prap nduron but haptang live weekend. Nrei hadin ka ne ka iakhun kala kansan ha ka bah nyongot kinong tiet kila hap kansan bat kamay tang duron ha ka san over. Arngut kinong tiet ka Nagaland kila khlem ling baka run out kat ba uthaw kuria bat upaizal ali kila shim mar iway i weekend. Ka Meghalaya menta kadang am panyakun pyrshah ka Manipur ne Mizoram ha ka final. Ka Meghalaya kala depan penramteng ka Mizoram kat ba ka Manipur kala depan penramteng ya ka Meghalaya.